Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Kahanyo Trap Youth Council Soyong Circle. Haka arpu santri kubna jilleo arajar arpuway. Kalapha da ka Jingtrei sa Sarkar Jilla. Pan Bteng. Ya ka Jingtrei ya ka Surok saulan ka penyeso. Nado Shirpi hado kasnong banyon, kaban Bteng shado kasnong Shillong-Dawki. Haka Jingtrei balapha so Myntri Rangbah ka seng kala penparu, halor ka jinge ka bagi ba jong ka than ki ju yakando, man la ka por na ka Jingtrei kali ka bajor bha haki than upper Shillong, habaki ba ki lej niwan na Shillong. Ka seng kala penparu ba ki babon ki ba persya ya ka Jingtrei Surok na Shirpi ha banyon, Kim day na ka Jilla Meghalaya, but Kim tip ay syapang ka jinge ka bagi ba jong ka Jilla ki yakando habaki lekiwan na ka ni ka Surok. Mentasngi na kaliang ka New Trap Youth Council yang circle ngila pha da ka Jingtrei sya u konrat sangma ubadai chief minister jong ka Jilla Meghalaya kumjuru sya ba prestun tensong ubadai u minister de pet yak nat pilbudi ha ju ka por ngila pha ru ka Jingtrei sya u gm sangma ubadai minister de pet yak nat forest and environment. Haka Jingtrei bagi lapha syaki kalong bagi dawa ngi kerpat ya ka sarkar ba kadai ban penyak syahmat ha bai dai ba kajing Myntri ya ka Surok Forlin nang tei na po Shirpi hadu banyun kajing Myntri ya ka te Surok kan berak kajing kerku ka bakrau ya ki ba kan mora ya kajing pensuk ya ki ba ki baju let juan leng ba ya te Surok haba phai pat syakabe ka benta kalong ba haba dai ber kajing pom ya ki ding isit iso ban ong ba haba penhe ya kan dong Surok kadon be hi kajing pom mi giding sit kata kalau ke bomla pan kiar namar abang ipet bah ya kajing persya na ki briu ngiyo i ba ki babon na ki ba persya ban penhe ya Surok na po opor Shillong hadu Shirpi ki de ki briu ki bom dei na ka Jilla Meghalaya ki ba syu i ha social media bat kajing yu i jong ki ha social media ba kadon kajing kansyut pan persya ya kajing penhe ya Surok da ba aida ba pom mi giding sit kalong ke ka bom la ban pedian namar ba ki babon ki briu ki ba singui pat ki Jilla kim tip ya ka jing ka ba ngi kum ki ba no sosnong jong ki Jilla ki ba julet juan ya ka te kenting ya kendu na por bar pan he ya Surok na du Shirpi hadu apar Shillong ka de ka jing angnut ka balane la bon slam da ki pat ba jong ka Jilla ki ba julet juan leng ba na te Surok bar ka jing mi jong kata ka jing angnut kadai halor ka jing ka ba ngi kendu na ki por sya ka por ba ngi sakut ha ka Jingtrei kali ha ba ngi let ba ba ngi wan Shillong don ka por ha ka pa ka Jingtrei kali kalane da ki kanta ba don ru ka por ka ba kanta ka Jingtrei kali kala ne baro sisngi ba kane ka Jingtrei kali kala ora ka jing ka ba kraw yang ngi ki ba ki ba julet juan ha ka ba ngi mla ban pendep ya ka kam ha ba ngi let don kam po Shillong don ru ka por ha ba ki ba ki le sim dawai haba ki pang stom kimla ban poi ha kapor babiang tang na kadaw pasakut ha ka Jingtrei kali ha kita na par Shillong Kaseng kala kenturu ya ka sarkar bakadai ban yaj baj syakman ban pom ya ki ding ki ba wit ha ka jaka ban penhe ya ka Surok managa jo ka por kaseng kala ajingmut badai ban thung bujilipat daki wai ki tenrai ding ha baro arliang jong ka Surok kabala ban penne pensa ya ka jingi tenat jong ka Mariang kajing penhe ya ka Surok kadai si benta na karoi kapar bar pensuk yang ngi ki ba nong song jong ka Jilla jong gari hi baro kowe la kata tali ki snam ka ba na liang ka sarkar ka ju penhe ki Surok ha ki jaka ba pher ha po ka Jilla bat habar hagri baro kowe ngimyo ikot bakin don kita ki briu ki ban persya ya kata ka jing penhe Surok namar habadon ka jing penhe Surok ka don ru ka jing pom ki ding omla ban kiar ya kata ka jing pom ki ding na liang jongi ngi ajing mut bakadai ban thungpat daki wei ki ding kat kum ka jing betha ka Forest Conservation Act khnang ba na ban pene pensa ya ki ding ki sit hapo ka sodong sukun ka pasukuman ba kum mayu trong sen lami penpan pok ki priu ki ba kamel de ba de kita ki priu ki ba i ya kamariam ki ba ong ba ki ba kamel de ba ki pangnut ba ki pangkam sim haba ki i
ban pom pathar ya kiting kesi Henry nakaliang junga nganong kami hakapol bakawan ka national highway Shillong to Guwahati Shillong to Nongstoin kumta terter siya gini kibriyo bija jadi spak terli lapom ya kiting kesi habawan ini di national highway jadi spak terli Henry Tempen highway ru iban tempau ya kata kacing pangnut kecoki kalau ba ke basulungo ba tang maria poi hapo opar Shillong lami pemban pok kibriyo kipa persya kayak gini yole se kim kwa mo ya karoi kapa ne yole se kini kibriyo kim de kibriyo kipa syong basa sya kini kitai yole se gide kibriyo kipa la jumlien ban super sya ya ki kikam lada de kikam kibabaha naglen tumi geseng miken tu ya kini kibriyo baro kiba persya pa kidei ban da perkat ban da pusan ha haba kile haba kikeren ya ke namar ba katei ke Surok kembangal batai mene ba katei kawei kebala kata sisa yani kibasa syakane katai kumta miken tu ya kiparan ng sucinong ba kinong kibasuto hood nidon kam yikitim kisit matpene matpunsa Henry wat ya kayeng brio kaba kisyong kisa kibriyo habawan ke Surok habadan kam haba idon kam banrat ya kayeng midang rat te kumcu yikitim bro haba ki idon kam banrat midang kam banrat